publish say simpat ipi menta kasngi ngan ong ipi ba kadon kejing jaba pala haba ngamut ban hikai tho dak ya ini ibu boy besaban nga mar be imnang tho handrei marsnya ong bangan hikai ban tho dang ti ini pan imla shu pang kejan hadin sipang ti ngayele jubor justi kamut i asyang thia ino hakapor banganang hikai mene kasam ngapan i kituki dukot yung ka kitab kasam ti hadin pan isu thia tang mun pe khmar la shu ti ngala khli i ngala penduai iru rei im khishu ti ngamut pentho ru ngla abat ekot imla pe chu ra ti menta kasngi nga ong i to ong to kren i ubler i ong mlai imla ara ban kren ti takataw nga ong i to pliet arliang ka bible ten dala pliet ka bible ti kathau na ka kitab jung Jeremia ti menta tong ni skap bangin pulia ban ngi ong borobor ya kita kinong ilam balang jungi iken tik kumki ta kinong ilam kibabha menta tong ini skap ya ke kitab jung Jeremia mo na ka jingkit jung utrai mo ti ngan pulia na du nang kong kani ka kitab jung Jeremia hi na ka ni ka sla kadi kalau nong ba arpulai tang ba na du ka dokot ka ba arkhundai ter ngan sa pulia ya ka jingkit jung utrai tong ini skap ban ya puson ya ka ka bala tho ha kitab jung Jeremia ya thu badai tang ka jing pho sniu handrei unong itu lupa ubalayo kanu ka kubur nanga udei ban perbena hok ya kata ka kubur ubha katno ulang yam habayunu jor bat ukeu ka kubur jonga kalong kum kading bat kum uternem uba penpat langkot langkai yaki mau siang nga utrai ngala kren ngalong persya yaki tu kinong itu lupa kibatu ya kaktien jonga uwei na uwei pan ngan persya ru ya kitu kinong itu lupa kibakren hi na lade bat kikam ba kidei kiktien jonga to sya skor ya kaba nga utrai nga ong nga persya ya kinong itu lupa kibayatu ya lupa ya kijing posniu jongki ki badap tang dakalam ler sudah kiathu ya kini kijing posniu bat kielam bakla ya kipat jonga da kijing lam ler bat kijing kop jongki ngam sem lapha ne ngam sem la ai hukum ya ki ban let bat kim don jing manto ya ki pat ba nga utrai ngala keren kajingket utrai ko Jeremia haba kini ki brio lada dei unong thu lupa ne ulang do ki keli ya pi ka Asia kajingket utrai pi dei ban juba ma pi ken pi dei kajingket ya utrai hoot ma pi ban ngamut ban kenther ya pi dei utrai ubakran bat ya unong itu lupa ulang do ne unu ubrio uba ong kajingket utrai ngan pen saja ya uta ubrio lembat kayeng kasem jong u man la ubrio udai ban keli kumni na kilok kijor bat kikur kijaj ayu sya utrai ula jubab ayu utrai ula ong kumta kim dei shu ban keno ya kane ka kantin kajingket utrai kajingket ya utrai namar bala da kinang ya ong kumta ngan penlong sisa ya ka kubor jonga kajingket yaki namar kilapan kelanjing mut ya kiktien ublei jongki ublei ba im ukenrat ublei ba im ukenrat badon bor boro ko Jeremia to keli ya kinong itu lupa kajuba ayu utrai ula ai hapi utrai ula ong ayusha tela daki ong kajengket utrai saya thu yaki ba namar ba ki penon kam yakani kaktien habang alakhang yaki ban le kumta ngan sara jot yaki bat ngan sapeda yaki jengai ba nanga yaki bat ya kanong ba bangala ai haki bat haki patamen jongki ngan sapenle ran bat penjak burom yaki jumnom hadu ba on laklet su yaki ti kani arteli kisopong arteli
kisang sopong naka kitab jung Jeremia na kalnong ba arpusaw utrai ulapan i hanga arteli kisang sopong kibadon hakmat ketempul kani kaja hadien ba u Nebukadnesar iem Babylon ula ringkoi di na Jerusalem sya Babylon ya ukun uje ho yakim uje konia usim Juda rangkat bekirang ba Juda ki misteri ki kamar kasyang kabanongkong kaladon ki sopong ki babha sibun ki bala i nangkong kawai pat kaladon ki sopong ki basniu sibun ki ba omlong syu banbam ti utrai ula keli yanga ko Jeremia ayu piu i ngala jubab ki sopong ki babha ki long ki babha sibun ki basniu pan ki long ki basniu sibun kimlong bamsyu kumta utrai ula ong hanga nga utrai ublei ka Israel nga nyau ba ki pat Juda ki ba nga la penrenggang par sa Babylon ki long kum ki sopong ki babha ngan sapet sumar yaki bat ngan sa yalam yaki ngan sa yalam biang yaki sa kane kari ngan sa te yaki bat ngan om pentua yaki ngan thong yaki bat ngan omrat yaki ngan ai yaki kadok nut bantip ba ngalong utrai tie maki kin salong upat benriu jonga bat ngan long ublei jongki nabar ba kin wan phai sanga da kadok nut jongki baro bat utrai ulanang peteng siapang u Sedekia siem Juda kistat san hima sima jung u bat kiwei pat kipa Jerusalem ki badangsa hakane kari bat kiba lakan ria sa Egypt nga utrai ngan nyeu yaki baro kum kini ki sopong ki basniu ki ba omlong bamsyu ngan sapha kajing lanot ka bakrau kata-kata baki jaj benriu ka khandeu kin das ngau serkei kibriu kin sale danda yaki kin sale thamula saphang jongki kin sakenyu yaki bat ki sapendon kam ya ka kerteng jongki kum kajing tim keleng kat saba ngalapen priang yaki ngan sapha da kawait lam kajing yak than bat ka khlam halor jongki hadu ba on omsa wat wei naki ha kari bangala ai haki bat haki departemen jongki ti kani kaktin ublei asngungu i ublei ti menta haba pi ngap halor ka jingkit jung utrai akal nong ba arfulai ka dekot ka ba arf khandai terter hadu ka dekot ka ba sofo bat nakal nong ka ba arpusaw arteli ki sang sopong kalnong ka ba nangkong hadu kadukot ka basipau terter ti tongin perkhat hi naladi ya ka ei ka ba ka Bible ka pensayangi hato don manu bala banjubab na kita ki langdo bat kita ki nong itu lupa sasngap tu hi phi ki bala long Kristan baro sapulie hi ya kani ka kitab jung Jeremia nakal nong ba arfulai terter bat kal nong ba arpusaw sa perkhan sa puson hi bat ya kitu ki bakam ba ka jingkit jung utrai bat ya kitu ki langdo ki bakam ba ki ka jingkit jung utrai ki pan kelanya ka ketin ke jung ublei ti ublei unama dalileiru ti menta kan sanang syai susu ka eke namar ba haka jingmut jing perkhat jong kajat benriu jungi ni dei banle katkum balahikai da ka Bible lada pimle pin sanang ya klumar susu kani ka eke baro kadei ka jingle jong ublei terkenrat banteng klumar jingmut yang iki briu hadu ba pi yating namar ba ka jingting borobor kadei bangimle ya ka ka Bible ka hikai ti tangkini kentien kublei sibun ipi baro